Kene ga mas bukoi doa ini kemanta dari Syah Sintia Marilung do nang tawin la ya ka interview jeng I dari jeng Rabu Blay pernah kementai Shim ka number lai spa sau pil. Lai spa sau pil. Kakateng pa barukon barman sem bakod amen ka jung e jung trai jung yu Jesus Christ bad ga jung I jung oblay lambad ga jung selog jung omen sem bakod kindan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru ko hanmen ko para menta kasngi ngirake ya kasngi kraw jong kadanot bakuitam jong u Jesus te hagane kasngi ba kraw to ken ngin puson ya kadanot jong Jisu kebadap daga jing ej badap daga jing isnei yang pada pi badak pertehi barok away badhagane kesngi haban puson ro haban pekmit ro yala ka jong kadanut hato ngidan em kata kadanut kabaslei daga jing ej ka jing isnei ya lade bad yakiway kohan men ko para bonsin kadanut ka junga ka jing pi kabadap daga jing klau kabadap daga jing snow namar ga jing klau ga jingi namar ga jing snow ga jingi namar ga jing kwarha lane ga jing auria jong ngimla ban pendap ya kadanot jingi daga jing ej ga jong blay te ha kane kasngi ko hanmen ko para to ken ngin pan kane ga jing e ga jong utrai bamau un pendap ya kadanot ga junga ga jong pi daga jing ej daga jing isnei Kohan men ko para ha kane ke step to ken ngin penbab na utrai na gebanta kine gijing telot gijungi na gebanta kine gijing duna gijungi bat kerpang na gebanta baro ki pop ki bang lele na marlang ba ki pop jungi ngila pendu no ya kata ka jing slay jong ka jing ej blay ha gadanot ka jungi teda ka jing kloy ban penbej no ya kane gadanot ka jungi kebadap kebaslei daga jing auria daga jing klau to kan ngin pen map no trai baun map bun saj ki pop jungi baro ngapla hau blei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bangala le pop shibune daga jing perkat daga kitin daga kam daga jing leklet daga jing le palat junga daga jing le palat junga daga jing le palat bakrawe junga Namar kata karpa di kamaria bakoj kabaya sa kate soti ya ke angel bat kirukoj badia pi ko hanmen ko para banduai na gebanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama pigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen
Dong yang ya duai. Yang ya duai nak banta gijing temu ki bang labu haswa bangisdang ye kamas ke bekoj. Kerpang nak banta ki papang ke besutam. Nak banta ki baduk ki bekerdu. Nak banta ke jingkela ke bamut jong kinang pop. Nak banta ke jingsuk hasatla ke perthei. Ban gi duai ro nak banta ke ingkasem jong i Paulus khadosang bad Relinda Karbani bad hanyongut ki kon kiti chungki i don boklang ban kitlang Rida Meris Rikanti dari Kerpang bad dokumen shisha nag banta ke jing ik ke jung blai hapo ke ingkasem nag banta ke jing kot ke jing khia ka jong ki hakamet bad kamen sim Ko blai me uba hakadanut jong ukon jong me ya kabala penmong yaki daki pop jongi melamon hakijing isnei ban ayangi yaki spa bom latheu jong kajing i jong me to ai ngi kerpat da kaba ngi ai hau ya kangu kadem baru blai jong kajing i jongi ngin la ro ban trua ya kajing penbiang da kabadai hok Dau trai jungi Jesu Christ kon jong me ubu imbat basan sha rengkat bat me ha ga jungi long kaway jong men simba koj ublay junam la junam amen Kajing pulih na kitab Wisakial noy tulupa Utrai ublay uong kumni hakmi nga daladihi ngan yit ya kilang brod jonga pan ngan wad yaki kumba non shirai uwat yala kaken hun haba katu karne kilang brod jong u kisha pen sepret keleng kumtaru ngan wad ya kilang brod jonga pan ngan sawan ya lambiang yaki na kijaka baro hakiba kila sha pen sepret hakata kasngila not kabadum Tengan sase yaki naki jaj ben riu pangan salum lang yaki nakiri pangan saya lambiang yaki syakari jongkihi pangan aibam yaki halor kilum ke Israel harut ki wadui bar habaro ki jaka basyong briu hakari ngan aibam yaki haki benta plang babha perhaki ranap lum ke Israel Kinlong ki jaka bam plang jongki hangta kin sa syong thaj hakadaw lingi bajrngam patkin sabam haki bentha plang paplung halor kilum ke Israel ngada ladihi ngan salong ono syarai ya kilang brod jonga pengan pensajathaj penjathaj yaki wong utrai blai ngan wad yaki balaja pengan wan ya lambiang yaki bala sakma ngan sob dawai yakiba lamen saw pengan penklan yakiba telot par yakiba sngaj par kiba klan ngan sumar ngan psa yakiba hok kaktin jong utrai Kasam arpulai ke nambar ruspa kendai pinyau henriu kendai nyau kantipon ke banengkong Day
Kajing pulih na kachiti Paulus bako chaki Kristan harom. Ko para ya kajing I jong blay la tesay kita nu jungi damen simba ku ya bala ai hangi. Min bangi dang longki batlot hakaya bala bu Kris ulayap na kabenta ki bri bapo. Nyar bandon uban yap na kabenta ubri baho. Toilet se na kabenta ubri bapha la bandon uban nuat wat banyap. Hendrei ublay upin I kajing I jong uingi ba min bangi dang longki nong pop. Ukris ulayap na kabenta jungi. Tena marba menta lapan kesaningi daga senam jong u. Karno lele en sapelat imingi da u naga jimbitar ublay. Namar la dah bangi dang longki nong shun. Lapan yesuk yengi bat ublay. Daga jingyap ukun jong u. Karno lele menta bangi lesuk. En sapelat imingi daga jing im jong u. Om tangkat ta hendrei. Gisngo kumen ru hau blay. Ding bau trai jong yu Jisu Kris. Da uba mentang ila yop deng ka jing penyesuk jong yi. Kaktin jong trai. Jingkit junga kabasting tuhikai nanga nabangalong ubajem not pat basngawrit kadonot. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai don rainkat bat pi. Kai jing pule na ka gospel bakhoit kat kum u Lukas. Hakata kapor u Jisu layatu ya kane ka farsi ha ki farisi bat ki stat ein. Uno na pi ubadon shispa tli ki langbrod lada uja no kawai na ki uban ino ya ki kendai po kendai hari kenja man lewat ya kata kawai kebelaja hadu bo unda shem yaka. Benda la shem yaka uba yaka hala ki terpeng u dokumen bad haba upoi haying u khod eki parlok jung u bad ya ki marjan marpa u ong haki to yakmen bad nga naba ngala shem ya kalang brod jonga kabala ja hakaju korukom nga ong happy omdon ka jingkmen kabakam kraw habneng namar weu nong pop ubakala kebamut ban ya ki kendai po kendai ngut ki bahok ki bom don kam ya ka jingkala kebamut ka gospel jong utrai ka jingiro yeme ku Kris. Kohan men kopara ha u Jisu Kris kli lade menta kasngi hato pidon kadanut kabahe kum kadanut jong u Jisu ne kadanut jong pi bajonga kalong kum kadanut jongi hi ki breu ki batlot haba ngong kli lade pidon kadanut kabahe kum u Jisu kam theu ya kataka size jong kadanut lane kajing he kajing long kadanut hanrei kajing long jong kadanut jong pi kabadap da kajing ich bar kajing isnei ke jong ublai ngiong ba kadanut jong Jisu kabahe namar ba ngitip kadanut jong Jisu kabaslei da kajing isnei bar kajing ich yanga bar ya pi bar ya kepertaihi baro kawai don kawai ka jingetu khana sapang arngut ki breu weu breu upan I ya kadanut ke jungu uang kane kadanut junga da kebaksei habar ya kadanut ke bautit ke basna da ke ksiar kalong ke bahe bat ke basya ke balong ke basai bha ke badap da kata ke jing pernai kemar kedai ke ksiar kamdon jing duna hang no kiyo ilot ba kadai kadon sisa ha kata kadur jong kadanut
sawe padu breu balak ham temen wan hakmat jong kita ke parlok ke jingi uang ngaru kadanut kebadap kadanut kababha hadu kata kabasngut tenat hadu kata usai ya kata kadur jong kadanut bat hak kata kadanut kabausai don ki jingmong sudah don ki thleu sudah tabaro kita ki breu ki bapet ya kata kadur jong kadanut jong neu breu kirki ben yu bat ki ong kom no me ong ba kadanut jong me kalong kabasngut tenat kalong kababha breu une breu hak ki jinglong temen ke jung u bata ya kine ki breu ki badan saudong jung u ki berkiben ya bagi pet ya kadanut ka jong u uang pet seliang kadanut junga ngal ay kamen kimi seliang kadanut ka junga ngal ay ki khun junga seliang kadanut junga ngal ay ha ki breu ki badan kam baro ki bawan sanga nga ay kadanut ka junga dein mata kadau kadanut junga manta kadap da ke jingmong sudah kadap da ke thleu sudah ko hanmen ko para yolese kane kadai ka bamanga mapi ngidei ban sngutu ha ka jing im kadanut ka junga ka jungpi kamdei bandon tang hanga badapi lada kadanut ka junga ka jungpi kadon tang hanga badapi kamdei kadanut ka baslei da kata ka jing it ka jing isnei bat kamdei kata kadanut ka babhabriu ngidei ban ai ken ya kadanut jungi ya ki weipat ngidei ban ai ken ya kana ka jinglong ka jong kadanut ka jungi ha ki weipat kane ka bangi i ka ba ublei u ayala ka jong kadanut hanga badapi u ayala ka jong kadanut den mata kadau ba ula pha yala u jong u khun ba marwe jong u sha ka prathei badune u khun ba marwe jong u kum ju u penthli yala ka jong kadanut u pen pau ya kata ka jing he ka jing krau jong kadanut ka jong u da ka ba u it no wat yala ka jong ka jing im om dai tang ka jing im ka jung u ka bau it henry it ru wat ya kata ka do not ka ba sha ka jung u da ka ba shadung da usum wat hadu ka sngi ka ba ula khlat no ka khlemat ka ba khlat no udang it yala de na ka banta junga ba jung pi namar ba ka da not jung u sha ka balong ka ba dap da ka jing it ka ba dap bat ka ba slei da ka jing isnei ko hanmen ko para kane kadai ka jing khot jong kane kasngi krau ka bangira ke ya kadanut ka bakhut tam jong u jisu ko hanmen ko para yolese ngila tep ya ka history komno kane kasngi krau kasdang kadanut khut tam jong u jisu kane ka history lane ka jingsdang jong kane kasngi krau kade na do kisnam kita kispasnam ka bangi ong ka 17th centuries kita ki spas nam ki bakhat nyo habau jisu pau ha ka wei ka breu ka ba kerteng ka Margaret Mary Alacock ki ong hops nam khadan reu nyo polai lane khat nin reu nyo posan ha ki nei ki kisnam ki ba u jisu pau ha ka nei ka breu ka ba kerteng Margaret Mary Alacock habau pau ha ka uong ba padai ban penpriang ha ka prathai barokawei ban buram ya kadanut bukhutam jonga namar ba ngadap ban kas kadanut jonga kadap daga jing ej bat kasle daga jing isnei ha ka prathai barokawei den mata kadau pha ban penpriang keleng ban buram ya kadanut jong jisu bat ban don kata kadanut jong jisu bat house name khat pran repusan ngilap bau pa bakhut u Clement uba khanar u penbena hakato kane ki jela bat ki diocese jong ka reference ba kin rakhe ya kane ka sngiburam jong kadanut khoitam jong jisu kadai tang hapo ka reference hakato kane ki jaka bat ki diocese jong ka reference ukpa bakhut u Clement u khadar u penbena ya kane ka sngiburam house nam khat pra henrepusan henre ngi ipat haka arpolai tarik u benayagos usnam khat pra san penriu khat pra san penriu upopayos uba khat khandai u penbena perthai barok away ba kane kasngi thoding hadin jong ka sngi
hadin jong ka jingla buram ya ngi de ban rakhe ya kasngi ya kane kasngi kraw jong ka donut khoitam jong Jisu ko hanmen ko paraden mata kraw ha kane kasngi kumba ngi tep ngi rakhe ya kane kasngi buram jong ka donut khoitam jong Jisu ha kasngi tribal dep ngi rakhe ya kasngi buram jong kamet bat kasnam jong Jisu menta kasngi thoding pat ngi rakhe ya kasngi buram jong ka donut khoitam jong Jisu kabalang ka khot kawer yang abadepi badu Jisu dalade ukhot wer yang abadepi bangin don ken kane kadanot ke jungu kumbang yos ngeu nag gospel bamenta kasngi nguyo i u Jisu u i no ya kito ki khandai pathan khandai tali ki langbrot ki babha bat ki badon rengkat batu bat uleja ulewat ya kalangbrot kabalaja uperkhat badu i kerpang na kabanta kitu kibatlot kitu kiba ja kitu kiba jengai nau habangi pe jala ka jong ka jing im wala dagi dei ginong trai balang wala dangi dei kinong yalam yaki weipat wala dangi dei ngilong kum kita kikmi kikpa ngidon kata kerdan ban pej ban kmi yaki wei bon sen ngi pej yano bon sen ngi perkhat na ka banta jung no lada pi pej jaga jing im jung pi kumuk pa la ne kum ka kmi pi kerpang ya ukon na kon chung pi ki babha ke jinglong pi kerpang bat pi pe kerpang ya ki to ki kon jong pi ki badon kata kaman sim ban pediang lane ban sngap ya kasneng ka krau jong pi wat kum juru habangi pe jaki melang ka salang jungi ngi pe kerpang ngi kerpang ngi don kata ka jing ka ba kham jan lane ka ba kham krau na ka banta ki to ki breu ki babha Hanrei manta kasngi u Jisu u khot wer bar u hika yang abade PM pi de ban ik ya baro Hanrei ka jing ik ka bakerpang ka dei ban long ka bakam krau ya kito ki breu ki batlot ya kito ki breu ki balajano bar u Jisu ka jing wan jungu syakana ka pratai ka dei na ka banta kane ban yalam yang ki breu ki belaja ban yalam yang ki breu ki bela petno ban yalam yang ki breu ki batelot lande ban pan klain ya kata ke jingya dei jungi padu belai kupa ba mangi ngin yalong ka wei biang ko henmen ko para dei mata krau kane hagane kesngi kli yala de marwei shisha pidon kata kada not ka bapura lane pidon kata kada not ka badon jingmong lada pidon kadanot kabadon kabadap daga jingmong kabamot pila ai kadanot jungpi pila ai ka jing it ka jungpi pila ai ka jing isnei ka jungpi ha kito ki bru ki badon kam lada pio i lada pi sngutho ba kadanot jungpi kam padon jingmong kabamot pimpan ai jing it yano pimpan ai kata kadanot jungpi yano Dari mata kerau ko hanmen ko para token hagen egesngi ngi aduai bangi kerpat yautrai bamangi baro ngindon kata kadanut kabasisha kadanut kabadap daga jing kabadap daga jing isnei ya ki weipat kenang ba lengba kane kadanut kabalapat ka jungi kadanut kabamong ka junga ka jungpi ngin la ban yalam kambun ki breu sha ka jing ka jing isnei jong Jisu en yoro yo Jisu Christ dengan yan pelai ala kajong kajengej ngangej Ablay kupa badan baor barok Rao Jisu Christ kunda marai jungu utrai jungi abalako naman sem koj abalakana kamaria tesati abalashala bain apopin tes pilatus lasana pnayu layap balatebu layas bayap agasni kebalai lamipad bayap ulakeu sabeneng usang sekamon ublay kupa badan baor barok nang tra wan pat ban besar ke beembet ke bayap nangay hau man sem bakoj akabalang katholek bakoj akajing salok rekoj akajing map ekipop akajing nipat kado bad akajing embom jukut amen
Sim kanamba nice pa rapusan. Kedua ko para baka jing kenya jeng bajung pi kan long bapediang ho nak madu blei pa badan bor baro. Na benta ke jing rabat barom berkateng ke jing ka jing matoy ni ban balang ko jing baro kawai. Tope tokmi kotrai ngi karpat ya ke jing bom la shampang jong kadanut jong ukon ba jong i knang ba kat ka ba ngi terwa kan long ka jin ai ka ba me pediang hun bat kan long ka jing pediang na ka banta ki pop jungi dau kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi to kan te wiala ki danut ong nai ngu utrai yu blei jungi da sha ka long ba shong hok bat ka ba dei ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka chaka banai ngu yemi ko kan rat ko pa bu ko blai badan bor bat bom chukut daw trai jungi u Jesu Christ uba enda lasdin ya u halor gading pna ula IT yala de na ka banta jungi da ka jung ba pla padula play ya kasnam bat ka nala ka krung bala penang katame jong kisakramen jong kabalang knang ba endala kring syakadanut balapli jongunong penem baro kinyo bantong da kajingkmen nakipung jong kajing bat kumta rengkat bat baro ki angel bat kirukot ngiyaro yeme kat ba klam sange ngi pen bena da shisha melong bukoj katrai katame jong kajing kuj baro namar kata ngi kerpat yame to pan kuj pan kentang ya kine kajing terwa jongi da kabapha ya mesim jongme kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya ke jingsha sutom ula shim yukpu bad kebayang u yame ula kedia yu badul ay hala kesenran u ong to shim
batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi. Ha kaju kurkom endala ya bam ulashim yakukuri bad kabaing ubiang yame ulai hala kesenran uong toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bat bom chukut ya kaba enpenmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajungmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing e. Kata se bangi bam yure uku bangi Trong mê cô thoại đã đủ bên Namar kata ngi bapan mantra ya kajing yap kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko trai yok pu jong kajing em bad yok kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyeu yangi babet ban yang hakmat jung me bad ban sakri ya me da bas ngret ngi karpat ya me bangi ki ba yo benta hakamet bat kasna mukres ngilong ki ba lapanitali ka wei dauman sem bakhoj tokan mau ko trai ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ke jing e rangkat bat ulyo ukpa bakhoj jingi ul bat marwen ubishop jingi ka kan hun ki bishop bat baro ke lengdo tokan mau lem ruya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki balayatya da kabakerman ya gajing me pat badia barok balaklat no agajing isne jong me to pdiang ya ki sha gajing sha ka khmat jong me to isne yang ibarok ngi kerpat ya me baringkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat barok kerkhoj ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha gajing imbom jukut bat begin yura bat pandan buram yame daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u bat hau kan long hame blay pa badan bor ha gajing long kawe jong men sim bakhoj baro ka buram bergajing yaro jinam la jinam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pen embat kumbelah hikai ngi daktin blay ngi nod banong kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ak kendew kumba habneng ta ngi menca ke jungbam jungi ka ba hala kasngi patama ngi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ke beles new yangi adwat yalam ngi sha ke jung panshoy Henry dapan lai jangi na kabas new. To pan lai jangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro. Ha ka jing sabon chong me. To ai jing suk jing sanya kis ngi jungi knang ba. Da ka jing rap ka jing isne jome ngin lai barabor na ka pop. Bangin yo jing da na ka jing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kemilanti ya ka jing kerman bakhoj. Bat ka jing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ. Namar ka chongme ka long ka hima, ka chongme ka bor bat ka buram, chunam la chunam. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me, ka jingsuk ngai api, ka jingsuk jonga ngai api. Wat pe yaki pop jongi, hanro ya ka jinge jong kabalang jong me, bat ha ka jingsbun jong me, to ai haka ya ka jingsuk bat ka jingatali ka wei, kat kum kamon jong me, mame ubi bat basanshar, junam la junam, amen. Kajing suku terai kadan barabor ringkat bat pi Ringkat bat piru. tongin ya terwai ya kadak kajing suk iwe ha iwe pat
Kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang brod jong blay, hakmi ubakid no yaki pop jong gapartay. Suk yangi gibala sha khot sha kanega jong kawai jong ukun lang brod. Ko kan rat kam shong hok baman rung apo kayeng kajonga, and ray to ong shaktin kaman sim jonga kan sakya hi. Kamar berkas nam kurs kan ripat kanilam ini sha kajong embom cukut. Amen. Ganambar aspa arpel.
Shim ya ke jing duai jing le kemen Jubilee jing senam arajar arpusan Kok pau bahab neng to ai bagi jing nge ke ba melai hangi hau kun jong me Jesus Christ u han men jungi bat ke teliding jong ke jing isbon kan kelang hak dano jungi dau men sem bakoi kan kersubyang hangi ya ke jing kermen bala kerku nak benta ke jingwan kahima jong me to ai bagi jing e jong me kan penkeladur ingi syai ke nonglur lengka bom ju song taj ban bet ke sembai jong ke gospel Ai bagi tu kesembai ke penkeladur nasapo ya ke jaj benriu pada ke pertai mariang baro kawai haga cinkmelenti batikna ya ke beneng batamai bat ke pertai batamai banda dagi bo jong bamban laweng no kaburom jong me kan tansan junom ai bagi jing e jong ke Jubilee kan kersubyang hangi ke pilgrim jong ke jingkermen ya ke jinanglut ya ke atia jong kan sew habeneng Kaju kajing ai kan pan sapriang ya kajing kemen pada kajing suk jong nong suspa jongi setelah kepertai same koble jongi kebala kerku junam kan long keboram berkajing ara junam kokpa jongi baham neng kalong kebakoj akertai jong me kan wan kima shome kan nong kamon shome ha ka kindau ba Doa yang imta kecimbang cungi kepala kasi Kemabi ni kerengkang jungi Kumbang geru kemabi ke belas new yangi Adwaja lam ingi sya kejing pensoy Hendrai depan lajangi nak kebas new Amen Kublai Maria kebadab dake cengai Putra dan batpa belakarku ya pana pedang kentai Belakarku ya sok kepol jong pal Jisu Maria baku jokni jong blai Tuduai nak bentar cengai kenung pop Menta pada kepor kecengi amen Kaburam au kepa pada ukun pada mensem bekoj Kumbal kelolam pamanengkong kumcu menta pada barabo Junom la junom amen Tol ngini aduai Doai ba kanai kesakramen jong kajing i kotrai Kan penerham yangi da kading jong kajing i ba kentang Kenang ba da kabasa kring barabor shau kun jong me nginang banitu yu haki hanmen ki para jongi dau kris utrai jongi utrai dan raingkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon badaman sem bakod amen tolisuk i basikri utrai da gajing imba baha jong pi isngamu ya ublei Penambar shispa sampusang Kumbala long ka panikom kumchu menta bat brabosh nam nachnam amen. Podonod koitam Jisu Tresne yingi Maria kuni rapin kon Kristan tudwana ka benta shangi pa pada kon lam sim ko en ye ro yo tra Jisu Kristus nam nachnam amen.